U Myntri ka tnat ki kam pule puthi ka Meghalaya, u Rakkam A Sangma, u la ban jur halor ka bor jong ka pule puthi kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ïa kane u la kren ha ka lympung pynhap pyrda jong ka jingrakhe Jubilee Ksiar jong ka skul Nongtalang Government Secondary School. Ïa kane ka lympung la pynlong hynnin ka sngi bad la ïashim bynta da u MLA ka thaiñ u Bah Lahkmen Rymbui bad i Joint Director of School Education and Literacy, i A P Syiem bad kiwei kiwei. U Sangma u la pynshlur ïa ki khynnah skul ba ki dei ban pyndonkam hok ïa ka jingstad jong ki bad ym tang ban shu shaniah ha ki kor technology ne ki artificial intelligence, AI. U la ong ba ka AI ka don la ki jong ki jingeh bad u la kyntu ïa ki khynnah pule bad ki nonghikai ba ki dei ban pynkhreh ba kin kiew ha ki jingpule. Ha kane ka jingrakhe la pynkup burom prepared our young children so that our natural intelligence are higher than the artificial intelligence, and the artificial intelligence, the artificial science must substantiate rather than substitute to the students of today.